ke Spain Persia ya ke France. Kajing ye kun jong ki arteli ki radba ha ke football. Ha ke World Cup arjar arpunriu. Ha ke semi final. Ha ke history jong ke football. Don ki jing ye lek kai ki basulong tang ki jing ye lek kai. Hanrei don pat ki jing ye lek kai ki ba kelalong. Kajing ye tu kana ka basak ken mau ciunom. Ban menta ki riu each football. Kin sayo ban saki ya ka jing ya kendu ha pedeng ka Spain Persia ya ka France kawai ka kenhun ka bayale tik patik watang kendiat ru da ka jing don jing mut kanang pha ban bat ball bat ka shania ha ka jing start lane kata ka taktik kawai pat ka kenhun ka longkum ka kenhun yale tma ka badan ya kata ka jing state ka bormet ka babiang bat ki superstar ki balak ban penkela ya ka jingnya lekai tang da ki kendiat second kane kam dei tang ka semi final jong ka World Cup kane ka dei ka pateng themai jong ka Spain Persia ya ka France ka badang bat ya ka bor ka bakhlain bat ka baki babun kiri ki tieng ban ya kendu ya ka Spain bat ka France ki dei ki arteli kiri ki baladon ya kataka history ka bakrau ha ka football kilai kendu bun sin ha ki jingya le kai international hanrei habawan shiki tournament ki bahe ka jingya khun jongki ka judon ya ka jingya thukana ka bakerpang ka jing keli kalong mano bakham klan ha ka por baki ya kendu ha ka World Cup kidang ya kendu dang tang sisin kata ha ka snem arjar nriu ha kene ka jingya kun ka Spain ka layele kai pha ha basdang da ka baka tep ya ka kul ka banengkong hanrei ka France ka badon ya ki player ki bakrau ha ki tu ki por kumusiden o Henry badu Patrick ki lapen i ya ka jing start bad ya ka jing nang ban yele kai ha ka por ka bakongsan da ka baka France ka la tep lai kul bad ha bakut ka jingele ka France ka yo laikul ka Spain patang kane ka shigul ha kane ka por ka France ka la penkut ya ka jingai lenti jong ka Spain tang ha kata ka round of 16 kane ka jingrem ka sa ha ka jingmut jong ginong Krishan jong ka Spain hadu menta ha bagi ken mau ya ka ka balajia ha ka history jong ka World Cup ha bangi pai pat sya ka Euro Championship lane kata ka bangi ong ka Euro kajaka bakini ki arteli kiri kilaya kendu bon sin ha ka Euro shijar kendai spa prapo sau ka final ka jingye kun kalong ha pedeng ka France bat ka Spain kane kalong ka sin ka bakrau tam ha ka history jong kini ki arteli kiri ka France kala job ya ka trophy ka baneng kong jong ka da ka baka pelim ya ka Spain da Arlanot ha kane ka por u Michael Platini ulalong u hero jong ka France ka wai pat ka benta ka baki ya kendu ha ka Euro ka dai ha ka snem arhajar quarter ka France bat ka Spain kilai kendu biang ha ka lempung ka bahe ha kane ka por ka France ka la pelim ya ka Spain da Arlawe ka France ka dai ka kenhun kabadon yaki superstar hakitu kipor kumuziden u Henry bat une u Patrick bat kalapen i bakalong kawai naki kenhun baklain bor tam ha ka Europe da ka bakara ya ka Euro hakitu kipor ha ka Euro arjar khadar kini ki arteli ki ya kendu biang ha ka quarter final kane ka dei ka por baka Spain ka klain bor ha ka football kata hakine hikipor ka job ya ka Euro arjar pra World Cup arjar sipeu Euro arjar khatar hagne ka jingyele ya ka Euro house name arjar khatar ka Spain kala pelim da Arlanot ya ka France dagi kul jong usabi kine ki arteli ki kenhun baklain bor ki ya kendu biang ha ka Euro arjar arposau ha ka semi final kane ka dei ka jingya kun ka bajan tam bat kane ka snem ka ba menta ka France ka badon yo Kylian Mbappe
Ka Spain pat ka badan yau kena samlah Ulamin Yamal. Ha kene ka jingye le kai ka Spain gala penlim ya ka France da Arlaway. Habangi pai pat Second Nation League. Ka jingye kun ha pedeng jong kini ki Arteli kiri. Kalong ha ka snem arjar arpuway. Ha ka final. Ha kene ka jingye le ka France gala pelim ya ka Spain da Arlaway. Kikul jong Karim Benzema. Badu Kylian Mbappe kila ai trofi ya ka France ha ka tu ka snem arjar arhuway ha ka Nation League kane ka pen ba ka France kadang klan porba wat ha kini ki sngi ki ba menta ladangi pai khendiat sya ka Spain hadien balakut ka por jong Zawi u Iniesta Busquets bat ki player barim bun ki briu kila perkhat hatu ka Spain kaladu ya ka bor Andre ka jubab kalawan ka Spain ka bamenta kalong ka baklan kinong yelekai kumulamin Yamal u Pedri u Nicolas William u Rodri kila peni baga Spain ka don kalawai ka ba pernai ka Spain kala job ya ka Euro arjar arpusau bar kadang kwa biang ban job ya ka World Cup ka baar hadin jong ka jingjob ya ka World Cup ka ba nengkong hagas nam arjar shipeu abangi paipat sya ka France kari bakhlain bortam hakini ki lightly ki World Cup kata arjar kat pra arjar arpu bat menta ka kenti nadu ka snam sijar kendai spa kendai pu pra ka France kala kelalong ka we ni kiri bakhlain bortam ha ka football ki trophy jong ka France kilong ka World Cup sijar kendai spa kendai pra ka World Cup arjar kat pra ki player ki bat tebit ki dan haka France menta kumu Mbappe o Dembele bat kiwei ka France ka longga kenhun ka balak ban penjat ya kino tang da ka wei ka kabu lada ka yo da ka bapaka kane ka semi final ka dan ya ka wei ka jingye tu kana ka ba kerpang kata Ulamin Yamal persya ya Kylian Mbappe Ulamin Yamal udah usamlah ubadang sedang ya kejingye lenti jong u klem ting ya kinong yelekai ki ba kraw hakini ki sngi ki ba menta kat bau Kylian Mbappe pat unong job ya ka World Cup hagasnem arjar katpra barbala syarem hagasnem arjar arpuar ha ka World Cup final ubriu balade peni ya ka bor jong u hagi lempung bahe tam jong ka football ladangi pai sya ka jingya nujor ya ki trophy ka Spain ka lajob ya ka World Cup tang sisin hau arjar sipeu kat baka France pat ka lajob ya ka World Cup arsin kata haksnam sijar kendai spak kendai pupra bat arjar kat pra ladangi pai sya ka Euro ka Spain ka lajob sausin ya ka Euro kata haksnam sijar kendai spak hendru pusau arjar pra arjar kat arjar arpusau kat baka France pat ka job ya ka Euro dang tang arsin kata haksnam sijar kendai spak prapusau bat arhajar mano banto ya ka history ka Spain ka kwa ban peni bangi lawan pai biang bat ngidang long ka baklan ha ka football ka France ka kwa ban peni baka por jongi kampat kut na pedeng kini ki arteli kiri kawai kan poi sya ka final World Cup kawai kan hap ban jau umat ban poi sya ka jingye kini ya ka third place handrei ha ka World Cup ki trophy ki lak banja ki player ki lak ban kela handrei ka history ka sa ka jingye kun hap pedeng ka Spain bat ka France kandai ka jingye kun hap pedeng ki arteli ki radba ka football kalak ban kelalong ka wei na ki semi final bakraw tam haga history jong ka World Cup parlok sa komen ka ai ka ba pidon ban ong halor kane kublai shibun ngin sa kendupat haga wei ka video